Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ke Kongres kabadon hakaliang persyak kala dawa baka sarkar kadai bantung deka judicial inquiry halor ka jinsya siat yap jang uba Cherister Field thank you ubadai General Secretary Barim ka henyo trap National Liberation Council. Habakran menta ka sengi ka khat santarik ubanai nailar arajar arpuai. UMLA ke Kongres uba HM Shangpeliang haba penrem jur ya ka jing siat ki pulit. Ula dawa baka sarkar kadai bantung deka judicial inquiry kenang banti ya ka jing shisha baro. Laban kedau ba uba Cherister Field ula klat haka kat lai tarik ubnai nailar arajar arpuai hadin ba ula syak siat haki pulit kibada lek kendang haying sa jong u hamau lai kenton masar halor ka jing keno ba ula don keti haka jing pen petai bom hak rian bad halai kra dangshen kat kani ke jing jia ban wan ban khandra ya ka yeng jong u surrender balong u Secretary General jong ka external simen chua bat kat ban sim ke jing im jong u namla bangan nge ba anum don da ka jing tip lem jong u home minister balada ko home minister tip ya kani ula dei ba un pothat chua arsi lane sis pasin saban ay ka hukum lane ka jing menjur ki pulit banwan ban lek kat ni kan nasung tu ba u chief minister udon ka jing tip u home minister udon ka jing tip ke namar kata kadau ka responsibility ka de jong ki menta ba kumno ba kin penbek ka ni kan ndain penbek kumno shu ba ka musim briu lado te hakane ngaru ngasngo ba u home minister ula bakla jur lada ula ai ya ke jing menjur banwan ban khanrai ke yeng jo ba series hakipor live jimen step lada don kam ya kata lada ban sukeme u wanra sepot hanat sabishar satokit hapot hanat katkum ke prosedur jo ka an ban susim ke jing im halayeng ke kalalong sisa ke ba susi ka ba penkendet wengi barang Gibril kibalawan surrender kata kamut kidai Gibril kibala rai ban ya khle no ban ya don rengkat no bat ka imlang salang ndai ladang yi kipulit ka sarkar ke sim no ke jingim jong Gibril ki surrender kumno ki parlok ki badang don sabar kinyo mesim ban wan ban surrender tu mentang nang kan pensier ya ki ya ki badon jingmot banwan ban surrender ru ki kinum kwa su banwan surrender ban lek ban sa peniap ni bah bangi ngidang ngisa bi saklau kata kan long ke mesim juki kena mar kata ngidei bangin ai mesim gini ngidei ban ai ya kalat iki bakin wan bakin surrender bakin ya khle bakin long part of the mainstream kata kadai ke policy ka bangidei bangin adong deke ke bajia kalong ke basusi sisa de nginum kwa bangin yu i kum kini jingja nang ni sakmat bat ngapurem jur deke ke balajia ha kini gisni ha kaba ki pulit ila dekat di musim jong uni urang ba jong ka SNLC palawan ban surrender hakmat kasoka lese kadai ke monso bahaju ni lese kadai kajing ya penbet nakaliang jong deputy chief minister bat nakaliang ke home department baki police department dilese kala don kano no understanding ha ita ipor borobor haba one surrender ki di bendon kano no ki kendon ki bangin ya sutu lang bangin ya poi sakum kata ka arrangement tengangit ba kaladon kum kata arrangement ndrei hadin kata kumbangilum ya ka kubor ngitip baiba series ila im ka normal life ka life ka ba kumu family man ka life ka ba ila shu bunkam bat ki khon bat ki sel de menta kendit ka ba jia kum ni ya kata ka shongstang ka police department ka ban pensai but
ka judicial inquiry ka banwanra ya ka jing shisha ya ki eke baro deputy chief minister jongka sarkar omde shimet lese kala don ka jing sotu lang bat ka MDA government aba wanra ka di uba serius bat mong bat surrender dia mentah ka de ka kamram jongka sarkar mentah ka ban pensyai ba don package iyo hak to ka por iwan iba serius ban wan surrender. Let the government explain to the people. Kawanra ka jing suba ka babon. Pan mapi bat mangang inumla manginlap ya ka jubab. Teneng nama kata-katang idon kam ya ka judicial inquiry. Kadai katang ka judicial inquiry kabala ban pensyai kedar. Hapi bat hanga ya ke kadau bat ye ke kabajia ha satu kamir. Dita.